Kanika mas Bakhuid in Duai nakapenta da kawan suat kar. Ila bentuk baik ke exam matrik sedang terkesini. Nakapenta kaman sim jong Iwan Borlang Mosor banyak jing jatai pemjukut. Nakapenta kajing kesem jong Ibok Starwell Marbo. Nakapenta kajing sub jusan joki jing sub tu jemut jengki berjuman bahaman met ke jing kesem. Nomor lai spa lai pusah. Lai spa lai pusah. Nyngkong Lung-ia krena utrai van ai lai kangu lai kadem badua Jubilee trai ken radu nong Kekerteng upa badukun badumen sim Bakhuid. Amen. Kajinge jung utrai jung yu Jesus Christ. Bakajingir jung ublay. Lembel kajing saluk jung men sim Bakhuid. Kindon ringat bat pi baro. Ringkat bat piru. Ko himen ko para. Tongin kuberbangi longkinang pop. Nang ban lok kebelakre balayam yak jingmaya Bakhuid. Ngapla, haublay borbaro, badhabi ko himen ko para, balala ko sibune, nagajing nagikam, bergajing leklet, dagajing le pelajunga, dagajing le pelajunga, dagajing le pelaj bakrajunga, namar kata nakarpalia ke Maria Bakhuid, kebayasa katesoti, yang berkeringguid, rabi ko himen ko para. Banduana kabinda junga, how tribe lay jungi. Ublay badan bod baro nisneyangi, vadian dalam ki pop jungi, unyalam yangi shaka jingim bamjukut. Amen. Triken rad ko blay isneyangi. Triken rad ko blay isneyangi. Tongin yaduai, ngi kirpad ko try, tori to sumar yakayin kasem jongme, da kajingid bemjukla, ba da kaba shanyatili, tangha kajingrumen yakajingye ibneng, yan ai jakari yakabarabor kapoka jingida jongme, dau try jongi u Jesus Christ, ukun jongme, ubayim basin sharangad badme, ha kajingalong kabe jungumen sim Bakhuid, ublay jinom la jinom. Amen. Kajing pule na kitab Genesis. Kalnong ka Nyngkong dukot iwe hadu kat kendai. Ha ka pasdang ublay ulatau ya ka beneng bar ka kendeu kalalong klemdur bat kaba suda. Bar ka jingdum kalatap
Kalau ya kadurau pa, bar umensim ublay ulaki halor kasla jong ki Bar ublay ula ong, tolong ka jingshai, bar ka jingshai kala long. Ula ublay ula yui, bar ka jingshai kala long ka babha. Kumta ublay ula penyaklat ya ka jingshai na ka jingdum. Ublay ula khot ya ka jingshai ka sngi, bar ya ka jingdum ula khot kamit. Kumta la wan ka premit, bala bud ka step. Chi sngi, bar ublay ula ong, tolong ka sahid beneng, hapdeng ki bar kan penyaklat ya ki na ki Kumta ublay ula tau ya ka sahid beneng. Bala penyaklat ya ki ki bala don, hapo ka sahid beneng. Bar ki sala ki bahalor ka sahid beneng. Tek la long kumta. Ublay ula khot beneng ya ka sahid beneng. Kumta la wan ka premit, bala bud sa ka step, ha ka sngi ka paar. Bar ublay ula ong, to ki ha krum ki beneng, kin ya lum lang shi chaka. Batapan pau ka rengkeu, te kala long kumta. Ublay ula khot ya kata ka rengkeu ka khendeu. Bat ya ki ki bala ya lum lang ula khot ka dureu. Bat ublay ula yui bakala long ka babha. Ublay ula ong, to ka khendeu, kan penmi ki jingthung, ki kenjading ki penmi sembai. Ba ki ding so ki penmi ki so, ki badon sembai. Hala ki jaj ka jaj, ha ka khendeu. Te kala long kumta, ka khendeu kala penmi ki jingthung, ki kenjading ki penmi sembai. Kat kum la ka jaj, ba ki ding so ki badon usembai. Hala ki jaj ka jaj, ba ublay ula yui bala long ka babha. Kumta kala wan ka premit, bat kala bud sa ka step, ha ka sngi ka balai. Ba ublay ula ong, to kin don ki jingshai ha ka sahid ki beneng. Ki ba penyaklat ya ki sngi na kamit. Bat kin ai ya ki kalong ka jingkdeu ya ka ayong. Ya ki sngi bat ki snem. Bat ai kin long ka jingshai ha sahid beneng. Bat ka tingshan halor ka khendeu. Te kala long kumta. Bat ublay ula tau ya ki artli ka jingshai ki bakraw. Ka jingshai ka bakraw ban sinshar man sngi. Ka jingshai ka ba manrit ban sinshar man mit. Ula tau pat sai ki klur. Bat ublay ula bu ya ki ha ka sahid beneng. Bat ka jingshai ya ka khendeu. Ban kan sinshar halor ki sngi. Bat halor ka mit. Bar pen ya khlat ya ka jingshai na ka jingdum. Te ublay ula ka long ka babha. Kumta la wan ka premit bat bud ka step ka sngi ka basaw. Ka ktin jong utrai. Isongo iya ublay. Sam chispa saw nomor nyuspa kendai pusau. Nyuspa kendai pusau. Pamen sim jong me ku try, pentemaya ka men sim jong agar ku yu try kan radu play background, me ku try da kabur simbat kaburan, me kum jing shai ku try me priang ki neng kum kayeng jan, ying shong jong me bu halor ki kabne, pamen sim jong me ku try, pentemaya kaberte, kali jong me kil o me yada lo tam nyang kalen, kinong lam tin jong me kilar bading ba me sing nong rim ya kaberte ban skam junom me tap ya kada ki duryao la kum janku, pamen sim jong me ku try, pentemaya kaberte, me tau ki umpo liu ki bakar soya po ki te.
Hallelujah. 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 Ngalong ka jing shai jung ka pratay ong utray. Uno no babu dia nga unyo ya ka jing shai jung ka jing e. Hallelujah. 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 Utray undon ringat barpi. Ringat bat piro. Kajing pule na ka gospel Bakhuid katkum umarkus. Amen. Kutray. Ha kataka por haba ujisu bakisin ran jungu kila Lait-ïa shiliang ka duriyaw kila hiyar has ganasarat kila te ya kaling haru duriyaw te haba kila hiyar na kaliyeng ki paidba kila yatu yau shisidon but kila Lait kirke kileng sodong katakatain but kilas dang banwanra ya ki bapang ha kijintia kar shakachaka baki yosnyu ba udon kat shaba uleit ha kinongrit kinongba ne kinongkendong kila pentia ya ki bapang ha kijaka iu bat kila kirpa diau ban shaba kin kata wa watang ya kasernai jonga jingub jongu bad kata ya kibala kata ya ka la penkoid ka gospel jung mutrai. Kachinero yamiko Chris. My dear brothers and sisters in Christ, Kawan ko parajunga how try Jesus Chris. today practically everyone holds a smartphone. Manta jan man la iwe pe iwe idon ki mobile ko mangi ong ki smartphone. Now with the mobile phones we can text to someone, we can make phone calls, we can do video calls and video conferences. Pada kini ki smartphone ngila aban ya pa message ngila aban phone ngila aban ya phone lang ba ka jing pun kam da ka video ru. So a number of things can be done with the help of a mobile. Dia bun ki ba ngila aban le lang ba jong ka mobile. There is an interesting feature in every smartphone. Udon ka we ka jing punon kam ka ba ya dei ka ba kam kerpang jan man la ka we ka smartphone. Every mobile can be used to create a hotspot to which all other devices can be connected to internet. But man la kini ki iwe ini ki smartphone la punon kam ya ka hotspot but lang ba jong kata ngila aban ai internet ya ki we ru. Now sometimes when there is no internet here, you may have seen Sir Marshall connecting the internet from his mobile using it as a hotspot. Pada kum hang ni ru abangi ai ya kini ki program na ki mass online abam don ka internet na BSNL ngi chai punon kam da ka hotspot ke ba ai lang ba jong ka mobile. Now in the gospel that we have just listened to, we see Jesus becoming a hotspot, Jesus becoming a healing spot for people. Pada gospel mata ke Sngi yo Jesu balong u hotspot uta u pedeng pa lungwiar ya ulong utlong jong ka jingkoj. Using the power of God, Jesus becomes a healing spot wherever he went. Longba ka bor ke jong ublei u Jesu ulalong u jaka na lene na uba yo ya ka jingpun koj. Jesus had just finished two important miracles. U Jesu ladang sudep le ya arteli ki kampla ki puton kam. Jesus fed 5,000 and more people with just 5 loaves and 2 fish. Ulap saya ki san hajar ngutam ki briu tang longba jong santli ki pu but arteli ki dokha. And then Jesus walked on water. Nang ta i ba Jesu layat ha slaum. Now we see Jesus and his disciples
moving in a boat to a place called Gennesaret. Rang mentangi i u Jisu rekat pergi senran ju kidang lek cakawai lomba cakawai kepung cara ha Genesaret. Gennesaret is a place where there is mixture of both Jews and Gentiles. Pada hang ni tan Genesaret ki briu ki badon ki pasak hang ta ki adon khlek ki balong gentil bat ki balong Jew. As Jesus reached this place, people recognized him immediately and they came to Jesus with all the sick people there. Kaba u Jisu lapoi hang ta kila itu ya u bat kila ya wanra ya barok khoi ki briu ki papang ki pasitam. Jesus, they knew that Jesus is a healer, so they bring him all the people who are sick in this region. Ki latip ba u Jisu udai unong penkia te kumta kila wanra ya kitu ki ba pang ki pasitam syau. They even touched his cloak, believing that even a mere touch can heal them. Kila kta wa de ki jan phong ki jong uru nomar takba ki nget ba takba kta ki jan phong jong uru kin sayo jingkat. So the point is this, wherever Jesus goes, he becomes a healing spot and people are healed. Te kene kapun iba haman laba u Jisu u let u kelalong u tolong jong ke jingkat but na yo jingkat ru haba u Jisu don but u ai jingkat ya ki brio. Where are the healing spots today? Hangno hakini ki Sngi ki por ki don ki jaka ban yo ya ki jingkat. Which are the places we go to receive healing? Hakino ki jaka ki ba ni let kenang bengidup yo ya ka jingkat jingkia. Today we go to hospitals, we go to clinics, we go to wellness centers, we go to retreat centers, and we go to spas. But hakini ki por ki Sngi abang don kam ya ki jingpun kot ngilet sa ki hospital ngilet sa ki dukan ai dawai jong ki doktor ngilet sa ki jaka sumar da ka syukem ngilet sa ki retreat center but hakini kino ki jaka pengisiam badon ke jing ai ki jingkot jingkhia ngialet sa ki ta ki jaka. In all these places we may receive healing of the body and mind to some extent. Para bun kini ki jaka ngila aban yo ya ki jingpun kot penkhia ha ke jemut ciperkat dan ha kamet ka padru kato kat ne. But to experience the healing of the whole person, we need to go to Jesus. Hari bangidup yo ya ke jengkot jengkhia jong breu pura ngidon kam ya u Jisu. Only at this healing spot of Jesus we can receive complete healing of the body, mind and soul. Tang leng ba ka jaka badon ke jeng penkot penkhia jong u Jisu badon u Jisu hang tangila apan yo ya ke jengkot jengkhia pura men sem bat metru. This healing spot is available to us today. Kini ke jaka badio jengkot jengkhia ka don na pedeng jengi na ka bantai jengi. It is the Holy Eucharist. This is where we can receive healing of the whole person. Pakadai ka Eucharist Bakhuid nakaba ngila banyo ya ka jengkot jengkhia pura men sem bat met. Holy Eucharist is the cloak of Jesus. Ka Eucharist Bakhuid kadai kata ka jankup jong Jisu. Just as people of Jesus' time were able to touch his cloak, today we are able to touch the cloak of Jesus when we receive him in the Holy Eucharist. Thikumba ha ki por jong Jisu mendai ki breu ki la kta ya ki jan phong jong Jisu bakle jengkot tengiru menta lomba jong ka Eucharist Bakhuid ka balong thikum ka jan kup jan phong jong Jisu haba ngi le cha Eucharist ngi la ban yo kta bat ban yo jengkot. When we receive the Holy Eucharist with such a faith, this becomes a healing remedy for us. Haba ngi pidiang ya ka Eucharist Bakhuid da ka jing jiliu jong ka jinget kene ka ba dei ka tolong jong ka jing yo jengkot yangi. So in this Holy Eucharist, let's make an effort to connect ourselves to this hotspot, to this healing spot, so that we can remain healed by Jesus as we go along. Ya lomba jong kene ka Eucharist tongilong kiba don connection bat kene ka Holy Eucharist Bakhuid kanang ba lomba jong ka ila aban yo ya ki jing kot jing khia ba ngi don kam.
Nganged how blay babadan bor baro unang tak bunan baka kindio but how Jesus Christ kun mabarway jungu try jungi yabla punaun sim bakhuid yabla ka na kamriyat sorti bula shalaben habu undum displatos la samrapna yau wala yau wala hiya shagibaya agis gibalai la gibaya wala ki shabne bor baro Tawan padun bisar giba imber giba yam. Nangin Aman sim Bakhuid, Agalang Catholic Bakhuid, Agajing Salot Kirinkuid, Agajing Mahabi Kipo, Agajing Mipad Kato, but Agajing Imbom Chukut. Amen. Laispa, Hundriw. Iai nguya me ko try nong ta kamar ka jing spoon ka jong me ila yo ku ban sa ken ma ka da jong ka go jong ka de ya me Duwai ko para baka jingnya jonga bajong phi kan long ka bapriang hun hau blay upa badan bor baro To try pedeng ting kenya dikti jong pi nakamata ka jing ro ka burong makerteng jong u ka jing mentoy yangi pada kapalang Bakhuid jong u baro kawe. Ni wan ra shakadwan jong me ko try ya kine ke janai da kibangi shakriya me kadba me pdiang ya ki ha ka jingsbun jong me to pen long ya ki ka sacrament jonga jung sis pa yangi dau Christ try jongi Amen. Putra yundon ringad bat phi Ringkabat piro. to kindu yalaki donot Ikan tiu yaki shau try. to gnya aingu yau try blay jongi Kai song hok wat kate. da shisha kalong ka bashok baka bade kai deiti jongi baka jing penim yangi haman la kapor baka juga banaingu yame ko pa Bakhuid lengba ukun bayid e jongme u Jesus Christ kaktin jongme da ubamla to ya ke baro ya ubamla pashangi kup unong penim bad unong sispa ubalalong do da min sim Bakhuid bad ya ubala ka nakat soti kadbang udang pendabya kamon jongme bad penyo hami ya upai Bakhuid ula piala kakti haba ula shashitom neng baun batang no yaki saite sait kum janga jingyap bad baun pen bao yakabor janga jingmipat te damar katar ngad baki angel bakirinkuid baro ngi pen bana yakaborom jongme kadbakawe kaksur ngi ong Bakhuid try. Bakhuid you play keeper. Ring but take it up. Da kaburam jome. Vayo sana shadro. Vayo sana glembo. Vayo sana you play. Yaro yutabawan agagerteng utrai ring bat berteki dam dai kaburam jome vayo sana shadro vayo sana klempo vayo sana yuble
da shisha me long Bakhuid ko try kate me junga jinguid baro namar katang ekar padya me to pen guid pen gandang yakne ke jindarwa jungi da gaba phaya men sim jung me kumga umjer khalor jungi bakin kala long yangi kamet bakas nam jung try jungi u Jesus Christ ha kapor baladino yawu udala kamon sngoba ula priang yakajing shashitom ula shim yaupu ba dakaba aingu yame ula kidia yawu bad ula ai halak sinran u ong to shim batabam na kane pi baro namar kane kalonga met junga yakaba naiti na kabinda jongpi ha kajuka rukom yendalala yabam ula shimyaka kuri ba dakaba aingu biang yame ula ai yak halaki sinran u ong to shim batudina kane pi baro namar kane kalonga kuri jangas nam janga janga dudang batmai bat bam jukut yakaba en penbi nakabinda jongpi bad nakabinda ki babun nakabinda ka jingmap yakipo tole yakane benken mau yang ka jingmaya junga jingei kata sin bangi bam yune uku bangi dinakane Jung me go try da do men namar kata ngi ke bapen manda ya ka jingya ba ka jingmi pa jung ngi terwa hame ko try ya upu junga jingim bad ya ka kuri junga jingbenim ngi da aingu aidam namar mela niyangi ki badban ya hakmat jung me badban shakri ame dakabas kirid ngi kirpad yame ba ngi ki ba yobinda hakamet bakas namu Chris ngin lo kabla kubnya telikavek dawin sim Bakhuid to kan mau ko traya kabalang jongme kabalang friang hasitla kaberte bato penjunai haka jingid ringar bat u Francis upa Bakhuid jongi u bilbat maben u bishop jongi bat baro kilingdo to ken mau lemru yakimen ki para shanrang bat kindei ki bala yoti yada ka bakrmen ya kajmi pad bad ya baro ki bala klat no haka jingis ne jangme to priyang ya ki shaka jing shakak mat jangme to isne yangi baro ngi kirpad yame baringat bakamaria te soti Bakhuid kakmi jangublei u Joseph Bakhuid u korin jangka ki apostol Bakhuid बाद बारो क्योरिंग कुद कि बाला पेंसने बाया में पतंग ला पतंग इन लोग बबान योबिंदालेम हा कजिंगिम बम जुकुट बबांगिन यारो बाद पंदन बरोम यमे दाउ कुन जमे उजी सुक्रिस दाउ लंबादु बदगाउ Kallo game yuble yupa badan bol haka jingelon ka vejung men sim Bakhuid baro ka burom ka jingero junom la junom Amen kumbala hukum yangi daw nong penim bad kumbala hikayangi dagak dimble ngino ban ong Kapa jungi ba beneng kalok Bakhuid kerteng jungi kanwan ke hima jungi kalok mon jungi haka kindi kumba beneng to ayang minda ka jimam jungi kala Sngi patma yangi bidat jungi kumbang ma blessing udulam yangi shaka ben shoy henre dulal yangi haka basniu to pelai yangi ngi kirpad ko try nak jinsni baro haka jings bun jangme
Tuai jing su jing sign hakisni jangi dang ba da ka jingra ka jing snei jong me in light barabo na ka pop bangin yo jingda na ke jing janjar baro katma gi dang pilindi ya ka jingat men Bakhuid oka jingwan pat jong nong benim jangi u Jesus Christ Namar ke chume kalong kaima ke chume ke bor ka buram chinom lai chinom ko try Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jing su nga ye happy ka jing su jonga nga ai happy but pe ya ki pop jongi Henry ya ka jinge jang balang jong meudha ka jing spoon jong me to ai ha ka ya ka jing su buka jingya telikabe katkum komon jong me ma me ubaim bad ubasin shar jinom la jinom Amen ka jing su ko try kan dan barabol ringat bat pi Ringka bat piru tongin ya tulwa ya ka da ka jing su ibe ha ibe pat O kun lang bro jong u blaze me baki no ki pop ka perte o sel se ne yangi o kun lang bro jong u blaze me baki no ki pop ka perte hak mi ukun lang broad jong blay hak mi bakit no yaki pop jong perte sukito yaki balakot shaka jingawai jong ukun lang broad Bukan rat ngam long mai song hok wa man rung po ka yeng junga re shu ong tan ka ti ke man sim junga ka sakya hi Arspa arpunyo Jing him me ai Namar jonga Bagan ngam la kutrai Kanda terwai Maka jingir siang Namar
Hajing duwai snem Jubilee, kopa uba beneng, tuwai bagajing Mina ai hangi, agun jame u Jesus Christ, u henmen jongi, Batma Katliting, Jongi Jingi Spoon, Kan Kliang, Ikidono Jongi, Daum Sim Bakhuid, Kan Kersiu Biang Hangi, Yagajing Kermen Balakerku, Nakabata Gajingwan Jongkahima Jome, Tuai Bagajing Jome, Kan Penkuladur Yangi, Shakinong Lord Lengka, from Jushong Tide, Ban Vedic Sumbai Jongka Gospel, Tuai Bakitu Sumbai, Kan Penkuladur, Nashapo, Yagajaj Bandriu, Badia Kapate, Mariang, Barokaway, Agajing Milanti, Batikana, Yakabeneng Batamai, Bakapate, Batamai, Haba and Dai Kibor Jongboman, Lawengno, Kaburam Jome, Kanting Shai Junam, Ai Bagajing A, Jongka Jubilee, Kan Kersiu Biang Hangi, Kipul Grim Jong Kaching Kermen, Ya Kaching Angnod, Yakitia Chicken Show happening. Ai Bagata Kachu Kaching A, Kan Pensapriang, Yakaching Kermen, Bajing Suk Jong No Suspa Jungi, Satlak Kapate, Shame Buble Jungi, Balakarku Junam, and Long Kaburam Bagaching Ero Junam. Amen. kopa jongi, uba beneng, kalau kabang jongme, kan wan kahima jongme, kalau kaman jongme, hakde kumba beneng, toa yang imutari jingban jongi, kabala kasmi, patoma beri kacang jongi, kumbang rumah beri jongi, padahal kami sakit and they provide Amen. Kublai ko Maria, kabda kajinay, utray pala kapiya pinagkende, ulagar kayo so pojong bao Jisu, Maria Bakhuid kumijong le, tanda jinong po, mentawag po Amen. Kabrom, Alpa berkunun hamisim Bakhuid, Umba kelalong hamba Nyngkong, ujung mentawag barabor, jenam la jenam. Amen. tongin yaduai, koblei me ubala mon bangin yo binda, ha ube upu, bad ha kave kakuri, toai hangi ngi kerpad, bagin im ha kata karukom, ba yandala penlong yangi kave hau Chris, ngin siso da ka jigmen, na kabinda ka jing penim jangaperte, dau Chris utrai jangi, Amen. utrai undon ringat batpi, Ringkat bat piro. ublay badan bor barun gerkuyapi uppa, badukun badamin Bakhuid, Amen. kilesuk ka mas kalawai, Ni sewo yaublay. Mabar saus pa kanta. Kaburam hau pa berkunum sim Bakhuid, kumbaralong hamba Nyngkong, kumjumenta barabor jenam la jenam. Amen. And your royal try Jesus Christ. Jenam la jenam. Amen.